non kam hakabale yakanika kam bomman. Ka Seng Trinimal Congress mau kerwat blok mentaka sengi kala penlong ya ka general meeting haka office jong ka Seng ha mau kerwat Southwest KHASI Hills District banya peliu jingmut nak Bynta ka election MP banwan haka ba palat daki spa ngut kinong yalam kilawanya shim Bynta. Habaya kren berkilat pathai kubor hadin ke jing yalang u president ke TMC mau kerwat blok uba sounder strong kaji ula ong baka Seng kala rai ban ai haka mon Laitluid ya ki Nongkyrshan ban Kyrshan ya unu ukertong lane ka Seng hakane ke election MP Henry Kim Daypat ban vote ya ke NPP namar kala shet kala ya ki brio jong ka jilla da ka Kyrshan ya ka CAA hayeng dorbar parliament ula ong babun na kinong yalam ki jiet ban Kyrshan ya ka Congress lane VPP Henry ula ai ya ki mon ban Laitluid ban Kyrshan ya no ru Laitno ya ka Seng NPP